Hakajing ki bla plong da Kajanya National Council JNC menasi hakmat office Deputy Commissioner Haklirian lawan ban yasnok tilang laki nong shong shnong ki bana daistong bat na ki shnong badan hailaka nong kli unong yalam ka JNC ula bernyam ba unya shakmat ban ujor wat shadow ka ying bishar Meghalaya High Court lara ka sarkar kam snap ya sur ki pat ba bat ka jingdawa ka seng ban pensang ya season ka jingthumu ban plong ya public hearing na ka benta ka company Sri Cement Limited hashnong daistong hagani ka jing ki shongklan mongor kinong yalam bat ki dikhat jong ka JNC bat kumju ru kinong shong shnong na daistong kila ra ki plakat ki badan ki jingtho ba pher ki bakran jing persha ya ka jingthmu banshna karkhana dobilat hadaistong habakran shikilat pathai khubor u president jong ka Kajanya National Council lada ka sarkar kam snap ya ka ni ka jeki bajai palada ka plong jubor ya ka public hearing ngi nakalyang ka seng ngin lik ujor shadow high court namar umde tangba ki pinken ya kaan jong ka Meghalaya Land Transfer Act ki pinken ru wat ya ki an jong ka 6 schedule namar ka 6 schedule ka khanglat ya unu par jela ban thit jaka ong nong yalam ka JNC tungin sngap shushu ya ka jingpen shai na utay nong yalam ka JNC ban ka surjong ki paipa ki ba persha ka jingthmu ka company Sri Cement Limited ban shna karkhana Down. MDA government. Down. MDA government. Down. MDA government. Down. Ngi percha public hearing. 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 Ngi dawa. Ya go. Ngi dawa. Ya go. Ngi dawa. Ya go. Ngi dawa. Ya go. Islam. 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 Bangin wan hakani kejaka ban sok tilang bat ke JNC na ke dau ke jing koi ke jing wan ke Sri Cement ban thau set up plan ha karasiang bat lum percing kejaka ke bempat jengai na ke senong laistong ke ba jing jengai ke long dang duna 1 kilometer te halor kene kejaka saudong saukun nami ngi nesep ngi ne citi cetei de dangdon ki heli pentor keba ki ba lebu dolong swa man swa bangi imja po na kene ke kendeu ba lebu lepa na ble nong bu nong thau enrei da ki peting benriu lakat nu peting la ar peting le peting benriu ngi chong ka snong dai stong ngi imja po na kini ki pentor heli keba bat rep keriang bat ki jingrep ki bubun jai ki jur ki jep ki sok ki pai ha kini ki jeka ki long bah tebat baru ulang bah hakini jeka claims bo bat baru kerijan tia ka itu bat ketip tikna ba ukhaw nong kle ulong babahan ki khaw ha kerijan tia bat hapo bakal yaro ujhoro ulong babahatam na kani jeka ki nong kleriat ka ni ke yo hakini ke yo musai hakini ke yo musai yo pungkat ki kham kloy bat ki kham snobha ban thet ya ujhor ubami na kane kari nong kle namar ude ujhor babha ubamlong sbo de da kajing bha jong kandeu la pelong yo ubabha ti chibon kijing mentoy na kane kari par hakajo por long ba kini kijing wan jong ka karu kan pensniu yo keler khoj bang juri monsen kan pensniu ya ke umbam umdi bang jibang kamban ring nakiwa doj wa he wa rit sa ke heli pentor ba ban snahang ni daw ka jingjan balat jong nagani ke jaka haksnang daistong po snang po thau jong ngiru kini sibun dat ki jing sniu jing thala na do ka drop adu ka kiat ki khalai ka yamalai kumta ter ki kun samla jong ka snong ngi kum ki kristan kun samla jong ka snong ru te bat senrang kinwan ngat sakani ka jing smobha jong kani portei hadin habut ka balang jong ngi le ka snong daistong kan wiar kan jano na kani na ki jinglong jong ka kumbang long ki kristan ngiju skriblei kini baro kindo kindam no kan tablut yengi tang de kijing sobha sang portrai
bat katba ka jingtip jongi na kini ki nong pudiang ya kini ke cement factory ha kini ke jaka ki thu sai yangi ba lada kini ka set of plan kanwan hang ni ki briu no bar jong kari kin donda ki khatar khatli hajar ngut ni hapo elka nong kle borok we elka kle ni don hapo si fe hajar ngut katba kini ke set of plan kan wan ra ki briu no bar jong kari da ki khatar khatlai hajar kumta ngip chu ye ke jing pulmar bat ke jing sniu jing sala kabam la tu ban batai ti na kata gadau la don lat ni kerpat ye pi kam kuseng ban ye lamil ti ngi kum ka snong dai stong te halor ke ni ka halor ka jing objection dong ka snong dai stong ka don sa ka we ka office ka ta ka long ka senjuk ki nong rep le ni ka asation nong rep ka ba yele ye ke ni ka kam te hakani ka klimat ka snong ru kan komplain ya kini kijing le jong orba snong kas kani kesunjuk nong rep ro kan komplain ya kini kijing le jong rongba snong I ka Jaintia National Council haden wana kaliang ka Meghalaya State Control Pollution Board da pemi ka kavi ka notification wana ka public hearing hagani ka khat terik yang new benai hadai stong da ini liang ka sen hawa pat wasli ya ki kot kisla yang kani ka company chemi wato ka jing dai thet ya kani ka khandau man ga ka wabean ne bha ka jing dai thet man ga do perdi yang to Bharat Sharma wa represent ya kani ka Shri Simen wa uta usarpai bha suklan wa kam wato utrethau tang wam em ka jing sakhi yang ki wa hachnong lene yang Daloy lene yang ka district council ta hejoi por le ha jing sket ya wa em kam kani ka jing dai thet to yo bor gi na ka state government kat kam ka Meghalaya Land Transfer Act Henry yo ye kani la memu bot gi daya le start bagi do praki don hi ta kani hi ke jing le yang ki man go ka wa be an ta ina ka yang ka jan si heden wa cheme ya kani debo jing thoi chao deputy commissioner yang ka East Jaintia Hill district debo jing thoi le cha commissioner and secretary yang ka revenue department hejoi por le depan jing che na ka JHDC hejing ito wa kani ka benta tang wa ka wasnyau si ong wa hadun ne ka singi pm yo ka nu ka jubab na ka liang yang ka government te ina kaliang ka JNC kam haden wa da boy ya ka jing thole da pempenapat bae wala da ka sarkar hi wamle ka yi halor kani ina kaliang ka sen da penmani ya ka jing ki ta kani hi to ka jing sedang yang kata ka jing ki ka yang i ne benta wo percha ya kani ka jing daya the dia kata ka khandau bar kam jo le wo percha ya kani ka public hearing ne ba haden wa da bo jing tho i kam ka sen da lai le wo lai survey ya kata ka thau wa da penman ya kata ka public hearing chemi wa to ki sudong sukun yang kita ki thau to ka hali ta lada ka elat hi ya kani ka company wo lai ko chakma de kani ka jing thumu ko yang ka da ta ga ya ki nong rep ni ki da ki tu ki wa support ya ka jing wan yang kani ka company te i ka wi ka message ko pha cha ka government lada jia ka nu ka jing jia ka wasnau si ya kani ki wa parcha ka government ka police department to chim go ya ka jing ba khle nei bha impriang ya ka nu ka jing le bor nei bha lada ka halor wa kini ki bru da tang khan ya ka an lada ka government nang elat go lai kini ka public chakmat lene ya kam kini ki bru ka government nang elat go maham ya kini ki wa percha ya kini ka public hearing kini hi man go to kini ka sarkar man ka sarkar ko elat ya kita ki kambe an dia wa ka sarkar upalai baik go ya ka public hearing chakmat ina kaliang ka senhi ile ule baji de ka bor wa pensanga ya kata ka public hearing ta kata he ta ka message ka sarkar la da ka sarkar ko go wo em kata ka jingsuk jingsan apo ka district yang i ta karpat ya ka sarkar wa pensanga go ya kani ka public hearing de basuk de basan klaim da em kunu ka jingnya penyubor apar di ki bor yang ka sarkar wa ki bor yang ikam ka JNC sirup wa ka jingkersan yang ki pait ba yang ka ilkan khle